Ka rep ka riang ka dei kawei na ka kam kaba kongsan bha, ka dei ruh kum u bud lum jong ka ïoh ka kot. Kumba ngi tip hapoh ka ri India ne hapoh ka jylla jong ngi, kiba bun ki nongshong shnong ki dang shaniah ha ka rep ka riang ban kyrshan ïa la ka ïing ka sem. Haba phai sha ka jylla Meghalaya, kumba 80% ki shaniah ha ka rep ka riang. Ki jingthung jingtep kiba mih napoh ka jylla jong ngi ki long shisha kiba bang bad kiba shngaiñ, khamtam haba u nongrep u pyndonkam da ka sboh khlem ki dawai dashin. Kum ka jingpynshlur bad ai mynsiem ïa ki nongrep hapoh ka jylla jong ngi, na ka liang jong ngi ha ka 5 tarik u Jymmang 2026, ngi la leit ban ïakynduh kyrpang ïa uwei na ki nongrep uba shong ba sah ha ka shnong Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District, ïa uba la tip kum u Bah Tokikos Shadap. Ha kaba une u rangbah um shym la pynleh noh ei ïa ka pynthor kba kaba u rep baroh shi snem lynter. U thung shibun jait ki jingthung kum u phan, u kajor, u sohkhia, u prasbin, u riewhadem, muli, tyrso bad kiwei kiwei ki jait jhur. Hynrei lait noh tang ha ka aïom thung kba u hap ban thung da u kba. Une u rangbah uba la minot thop ha ka kam rep kam riang u pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti tang da kane ka kam rep. Bad lyngba ki kti kiba bha jong u, ki jhur ki jhep kiba u thung ki plung ki san bha. Bad kham bun sien ki nongthied ki da ap lain lypa na ka jaka kaba u rep. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba une u rangbah um ju pyndonkam dawai satia, hynrei tang da ka sboh kaba ka mei mariang ka ai. Ki jingthung kiba u thung ki san ki plung bha. To ale khyndiat ngin ïoh ban ïashah shkor ïa ka jingïakren hapdeng jong ngi bad une u rangbah. Ha u waheh te? Ba i wan training i ban ha kani, kani ka. Ha, gitu. Ka kti beit te mo. Mo khu beit te. Khublei phi baroh, sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi, ka Nakithiar Network. Bad ngi don ha kane ka shnong Umsaw Nongkharai. La pynlong ïa ka team jong ngi ba ngin wan ban sakhi da la ki jong ki khmat ha kane ka shnong Umsaw Nongkharai mynta ka sngi. Bad kumjuh ba ngin ïakynduh ïa ine i bah iba dei i trai shnong na kane ka jaka, iba ju im bad kyrshan ïa ka ïing ka sem lyngba ka rep ka riang. Namar ka rep ka riang hi ka dei ka budlum jong ka ïoh ka kot. Te ba ngin tip kham bha, ale wan sngap bad ngi shipor, bad ine i bah in sa batai ïa phi shaphang kane ka rep ka riang. Mynta ngi la don ryngkat bad ine i bah ha kane ka jaka kaba i ju rep ju riang baroh shi snem. Te bah, phi kyrteng kumno? To, kyrteng jong nga i dei Tokikos Shadap. Nga shong nga sah hangne ha ka shnong Umsaw Nongkharai. Bah, to naduh mynno phi la sdang ïa kane ka kam rep bad kum kiei ki jingthung kiba phi ju thung ha kane ka jaka? Naduh ba nga la poi ha kane ka shnong Umsaw Nongkharai, ngam lah ba ngan klet ïa shaphang ka jinghikai jong i mei i pa, shaphang ka kam rep kam riang, kumno ba dei ban thung ban tep bad ban bud dien ïa ka jinghikai jong kita ki longshuwa mynshuwa. Te mynta pat ynda nga la ïoh briew ha kane ka shnong, nga la don la ki khun ki kti, nga ïeng la ki jong ki kjat ban rep ha kane ka pynthor bad ha kane ka jaka. Bad shibun nga ïoh ïa ki jingmyntoi shaphang kane ka rep ka riang. Te kumba katno sien ïa ha ka shi snem ba phi rep ha kane ka jaka? Ha kane ka jaka ka jingrep ka jingriang ka jong ngi ka long arsien ha ka shi snem. Namar ba ynda la dep u kba ngi la sdang biang ban rep saw jhur. Na ka bynta jong kita ki mar rep kiba ngi rep ha kane ka jaka, ha kane ka pynthor, ka long kaban na ka liang ka jong nga hi haduh mynta ki sngi ngam pat supply ïa ki jhur jong nga sha Shillong. Namar ba ki la tip ba kita ki paidbah nongrep hapoh jong kane ka area Bhoi jong ngi, hapoh kane ka area jong ngi hangne, shisien ba nga la pynmih ïa u jhur hapoh ka dukan ka jong nga, nga don ka dukan kaba nga buh harud surok. Shisien ba nga la pynmih, ka mut ba Ki briew hi ki la wan tuid hi ma ki, wat na Shillong ruh ki wan thied. Na Bhoi ki jong ngi baroh hapoh jong kane ka area kat eh ba ki ïohi ïa u jhur uba nga rep. Ki itynnad bad ki ibang ïa ka rong jong u, bad ym don dawai, ym don dashin, hangta ba ki ïa beh. Dei na kata ka daw ba u jhur ne kino kino ki jingthung kiba nga rep ha kane ka jaka ngam lah ba ngan pynpoi sha sor Shillong. Te kum kiei bah ki jait jhur kiba phi ju thung phi ju rep naduh ba sdang u snem haduh ban da kut u snem? Ki jait rep kiba ngi lah ban rep hapoh jong kane ka jaka ka long lada ki kti jong ngi ngin ym buh shadien, ki long suda kiba myntoi, kiba long lut baroh khoit ban rep, naduh u riewhadem, u phan, u kubi, u kajor, u shana, u phulkubi, u persbin, u sohkhia, kita kiba ngi lah lut ban rep hapoh jong kane ka area ka jong ngi hapoh kane ka Ri Bhoi. Kumno kane ka kam rep kam riang bah ka ïarap ka kyrshan ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Ka kam rep ka kam riang shibun ka la kyrshan na ka bynta ka longïing ka longsem ka jong ngi. Bad na ka kam rep ka kam riang ka jong ngi hi ngi la lah ban ai jingrep biang ïa kiwei pat kiba lah ban ïarep lang bad ngi ban bsa ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Te hapdeng kane ka jingrep jong phi baroh shi snem bah, kum kiei pat ki jingeh kiba phi ïakynduh la ha kano kano ka liang? Ha na ka bynta ka jingeh kaba ngi shem na bynta ka rep ka riang, ka don ka jingïapher hapdeng jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi bad ka don ka jingïapher hapdeng ka jylla jong ka Assam. Namar hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi ka long kaba eh, namar ngi hap ban pyndonkam da la ka bor met. Ngi donkam ban pynkhih la ki kti ki kjat jong ngi. Ha ki jylla Assam pat ka pher, namar ba ha ka jylla Assam ki la pyndonkam da ki machine ban thung, ban tep, ban rep, ban riang. Te ka don hi ka jingïapher haduh katta katta. Bad nangta ruh ka don ruh ka jingïapher shaphang ka dawai ka dashin, ki khñiang, kiba bun hi ki long ki jingpynthut na bynta ka jong ngi u nongrep lada ngim lah ban peit bha la ki jong ki khmat ki jong ngi. Te bah shu buh, lada ki mar rep kiba phi la trei shitom baroh shi snem, lada ki duh, hato phi ïoh ka jingïarap ei ei na ka government? Ïa mynta hi na ka liang jong ka government ngam pat ïoh ei ei shaphang ka jingduh ka rep ka riang. Ngam pat ïoh ei ei hi ruh namar ba ngi dang long kiba ban pyrshang katkum kata ka jingpyntha ka jong ki shaphang kane ka rep ka riang ka jong ngi. Bah, long ha kaba ïadei bad kane ka kam rep kam riang, hato phi la ju ïoh kino kino ki lad jinghikai lane ki training? Ha shaphang kata ka jinghikai, ngam lah khlem da ai khublei ïa i Sir Bah Mait bad ïa i Sir Bah Ban, kiba la ai mynsiem bad kiba la ai hi ruh shaphang kita ki jinghikai ki ban thung ïa kita ki jait jingthung ki. Kum kiei kiei tharai bah ki jingthung kiba la ïoh ki jinghikai? Na ka ki jinghikai kiba ngi la ïoh na pdeng kita ki jinghikai ki long ban thung ïa u phan, kumno ba ngi dei ban thung ïa u phan, bad kumno ngi dei ban ai ïa ka sboh ïa u phan, bad kumno ngi dei ban thung ïa u motor. Ngi la ïoh ïa kita ki jinghikai. Bad kumno ngi dei ban thung ïa u kajor, kata ruh ngi la ïoh ïa ka jinghikai. Ka dei na ka jinghikai, ka jingwanrah jong i Sir Bah Ban bad i Sir, jong na ka liang jong ka department jong ka ATMA, ki la hikai ïa ngi ban rep kumta, te ngi la bud dien katkum ka jinghikai ka jong ki bad kum ka jingpyntha ka jong ki. Khublei shibun Bah, ki jubab jong phi ki long kiba sngewtynnat palat. Te kaei kaba phi don ban ai lane kyntu ïa kiwei pat ki para nongrep? Nga ai khublei kyrpang ïa kiba lah ban ïohi ïa kane ka video bad ïa kane ka channel ha kane ka por. Nga shim ïa ka kabu kaban ai khublei ïa baroh na bynta kita ki paid nongrep ki jong ngi kiba don ha ka jylla Meghalaya, kiba la ïeng la ki jong ki kti ki kjat ki jong ki, kiba la psa kiba la pdiah ïa ki khun ki kti jong ki na bynta ka jingpyndap ka jong ki ïa ka ïing ka sem. Nga ai khublei ruh ïa baroh ki khun ki hajar jong ka them Ri Bhoi ka jong ngi ba kin ïeng to ïap ba ki dei ban trei tyngeh ïa ka kam kaba uta u nongbuh nongthaw u la buh ïa ngi ha sla jong kane ka pyrthei ban kamai, ban kajih, ban ïeng la ka jong ki kjat, ban tei ïa ka ïing ka sem. Khublei shibun, khublei, khublei shi hajar nguh. Mynta ngi la poi sha kaba kut. Te khublei shibun ïa phi Bah. Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba la peit ïa kane ka program ka jong ngi. Ngin sa ïakynduh biang ïa phi ha kawei ka por ha kiwei pat ki program jong ngi. Khublei shibun.